khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka sorkar India ka sngi Palei ka la pynbna ïa ka kyrteng jong i Kong Silbi Passah ba in long i nongïoh ïa ka khusnam Padma Shri na ka jylla Meghalaya. I Kong Passah i dei i longkmie ba la pawnam ha ka liang ka put ka tem bad ka rwai ka siaw tynrai lane folk music. Ka jingshah jied jong i Kong Passah na ka bynta ka khusnam Padma Shri ka dei ha ka liang ka art. Haba pynbna ïa ka jingai khusnam sha i Kong Passah, la ong ba ine i longkmie i dei ba la paw bha ha ka jingpynkhie im ïa ka jingshad Khasi kiba la rim bad i la don bynta ban pynkiew ïa ka dei riti ki Khasi bad Jaiñtia. Mynta u snem ka President ka ri India ka la ai jingmynjur ban pynkup burom ïa 132 ngut da ka khusnam Padma, ba kynthup ïa san ngut da ka khusnam Padma Vibhushan, 17 ngut ka khusnam Padma Bhushan bad 110 ngut ka khusnam Padma Shri. Ïa kine ki khusnam yn sa ai da ka President ha u bnai Lber lane Ïaïong ha ka jingïalang kaban long ha Rashtrapati Bhavan. Lah ban kdew ba i Kong Passah iba shong ba sah ha Riatsamthiah, Shillong, i la ïoh ruh ïa ka khusnam Sangeet Natak Akademi Award na ka bynta u snem 2021 ha ka liang ka put ka tem bad ka rwai ka siaw tynrai. Ïa kane ka khusnam la ai da ka President ka ri India ha ka 24 tarik u Rymphang 2023 ha New Delhi.